Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOCAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Some of the portions, sir, they have not touched. I have gone for the entry Meghalaya inspection. बंद है इनका। I will not allow them to enter into Meghalaya. आप भूल जाना मेघालय को, आपको अंदर हम लोग घुसने देंगे अगर आप एक काम लाइन में नहीं डाला। आपका डेली रिपोर्ट चाहिए अपने को। U Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, u la byrngem ban blacklist ne ban ai dak ïong bad ban khang ïa ka kompani ban dang pyntrei ha Meghalaya lada kam lah ban pyndep ha ka por ba la buh na ka daw ka jingpynslem ban shna ïa ka jingkieng ha Damachiring kaba don ha Masa Akong, kaba la tip ruh kum ka Cinema Hall Williamnagar. Ka jingleit jurip u Conrad ha ka 27 tarik u Jymmang 2025 ka long halor ka jingïoh ujor na u Myntri ka sorkar jylla u Marcuise N Marak halor ka jingpynslem ban shna ïa ka jingkieng. U Myntri Rangbah u la maham ïa ka kompani ban trei pynstet ïa ka kam bad u la bthah ruh ban ai kaiphod man la ka sngi halor ka jingtrei. 2-3 साल से ऊपर है। कब तक हो गया? ये अब सर, अभी इन लोग अब आ रहे हैं, उसके ये छोड़ दिया था। आप आने से पहले बस दो आदमी, चार आदमी लगा दिया पूरा। उसके बाद पहले नहीं। क्या कर रहे हो आप लोग? कोई आदमी नहीं है, कोई नहीं है। लोग यहाँ काम कर रहे हैं, कितना काम आपका हुआ है? Put them on full red alert zone to be blacklisted if they don't finish the work on time. Meghalaya में घुसने नहीं देना हम लोग को इसके बाद। Some of the portions, sir, they have not touched. I have gone for the बंद कर दो, एंट्री मेघालय में बंद है इनका। I will not allow them to enter into Meghalaya. आप भूल जाना मेघालय को, आपको अंदर हम लोग घुसने देंगे अगर आप एक काम लाइन में नहीं डाला। आपका डेली रिपोर्ट चाहिए अपने को, कितने लोग यहाँ काम कर रहे हैं और मैन पावर पूरा बढ़ा। अगर आप में दम नहीं है तो आप काम क्यों लेते हो? क्यों अपने आप को मरवा रहे हो? क्यों हम लोग को मरवा रहे हो? और अभी भी बोल दो नहीं करना तो छोड़ दो, हम किसी और से करवा देंगे, लेकिन ऐसे मत करो। ऐसे आपका भी पूरा बदनामी होता है और उससे ज्यादा हमारा बदनामी होता है। मुझे अच्छा नहीं लगता। हम लोग बहुत एग्रेसिवली काम करने वाले लोग हैं, ये सब हमको ठीक नहीं लगता। सॉरी से क्या? काम करके दो। 2 महीने में। So we have started, so I'm from PMC. So we have started monitoring the entire project personally level. So every month we have started taking the Sorry for the interruption. Sorry for Yes, sir. Don't say these words because I have done review meeting on several times. Yes, sir. Just assure Honorable Chief Minister that you will do the work. And has been requested by Chief Minister, you have to report daily. Yes, sir. Not yes. We need send the report. Send the report to MLA and to Yes, sir. Every day. Because of your this thing, negligence, so many hurdles we are facing. Project management consultant contractor. आप रिपोर्ट भेजो सबको, जो करवाओ डेली, और man power बढ़ाओ। And if you find the work is not the thing, you write We will write the directly to cancel the work. Simple as that.